Amdai bangam sungu tu nak takadaw ngapan map pi barok hot kinong Christian jonga mo apologize ilde namar ba pi kani kriga main game ka jonga namar bali mdir bo ba ngati nakani kadaw ngang ong ipi nang ni sakman nga kwa ban ong ipi barok hot ba ngam tre su ban timsi namar ba kito barok hot ki main game ki jonga kalakut kato kan sedang nang ni sakmat pada sedang away ngang no ipi kai ka ba ngkuan persungtu ipi mo na namar bon ki ba kwa ban tip ya ke jingwan hajar jonga ti mata kami ngang no ipi ngapan map na fibro ki ba jukursan ba ki video jonga na post ko mo aga jing sianong ngape jiru namar bali ka jing tes jonga haka social media hi namar ba balai kum ubriu ngasale khanang kum ubriu rong ba ngasale khanang tu namar ba kibabun kiru rang ba kiru tenan mo ki ong penduna tak fungsi penduna tak fungsi ti abang ale hajir ngan ong ipi ka e ke pensngeu jong ki long kemi em kadon jing kata nga kadon jing kata ngasngeu ngajau mat irli mo namar ba nidon la ka jong jing sngeu tang ba bun hi nganong ipi ka e ke jing sngeu ka jonga em ba ki pensngeu ki long kemi ki pensngeu wi kata jing sngeu lo jong ngar ngodon jing kata nakani ngada ngang ipi ba nadu nongkong kisngi habanga ngapli ya kaitu snal ngaklam timsi timsang Hendrai kani borok khot hi kade ka jing bom pikir jong kibriu ku jong ki kmi ki kbal ne jong ka nang salang jungi ya ka jinglong ba khlam akor jong kiniki khna ki barang ki mo lani ki dan ru ki balarang ba ru hendrai ki bom snotho ya ka imlang salang na takada ba ki komen da ki tinsi mo ki komen dak tin si kum to dal ngajui man ki video dat keren ki ru kan thai ki long kemi ki belahir asan ru ki komen dak tin si ki komen dak ki tien klamakor tikani pen bitar tinak takda ngapa ngap perkat kum ni ngala ap si ap ngong yodan mano ba keren lem ki ba persutu lem ki ndan da ba ong ki tieng namar ki briu jungi hik babun ki di batieng ban keren yeno tingang ngasngap perkat ini ya sedang kumemo nak terdaw ng timsi ti amdai bangam sungu tu nak terdaw ngapan map pi barok hot kinong Christian jonga mo apologize ilde namar ba pi kani kriga main game ka jonga namar bali mdir bo ba ngati yeno ngamti handrei bali ngale khnang kumne namar ba ka jingmlien basniu hi ka ba kibriu jungi ki don ne am ngapan khoj ik to jing sniu ki namar hakato bali ayung jing ujor on ngapai komen on ni hangtut kamot ki kwa bet ba pengat jinjar nga lani ki kwa bet ban ladang ngat jinjar kin kerkok nga kata kedika ji kwa jong kitu kirius ni mo jong kitu gibrio namar ambaro ki bekersan nga ki long bet barokot ki ba kersan dakamon sungo bah ndrei donru ki bekersan nga dakabut arsap mo tinak tera ambaro bakimon nga ndrei donru ki bamon dengan ngas ngoto ikata ti hendrei nakani kada ba ka jingle jonga em ngale khnang ki bar khot ngala ong ipin dun kong ngale khnang namar bele ban pen kedet benriu ya ka imlang salang jungi ba kande bangi ngi im lait lan hendrei ngin im kum kibriu balait lut omdei kum kibriu balait lan ki balait lan hi brobor ki le khlam akor ki le made mata ki le ki kam ki balai fojan tinga pdm ngatim dak tinsi ki nak tada ko jingi per jong ki tu ki balik khlamakor ki tu gibriu ki ba lek krong pisa ki tu gibriu ki ba bamsap ki tu gibriu ki ba klok pla ki tu gibriu ki ba le kamri akan kondong ki ba lute akan kondong ki balik kamsni online le fojan ki tu lada ngitim dak tinsi kumni em ka kampen mak kampen tieng iki Hendrei nakani kada ngang ong ipi nang ni sakman nga kwa ban ong ipi barokot ba ngam tre su bertimsi namar ba kito barokot ki main game ki jonga kalakut kato kan sedang nang ni sakmat pada sedang away namar ba nang tai na po nang tai na ka bawan hajir ru ki ong bang kin sukat biang nga namar kila kentu nga bangan penduna no timsi
ti hot ni ha priang ha kai mlang salang ngang ong ipi ka de bandon kum kani kin ka jingle ka jingkam mo ka ba borobor hi chua ba pin ai punishment you know ka de bandon chua ka warning ka de bandon ka warning ti na kani ka da ba balik ka imlang salang jungi ka long kum ni namar ba babun hi kiri orang ba kiri sekendong lalu kit kentai belarang ba kiri sekendong kiri orang ba sendrang kiri sekendong na kai kada namar ba ki ba mla syu ben penbet ya kini kejat pendri ujungi namar ba bunsin hi kejeng bakla kade na laye namar ba ki nalor ba ka imlang salang jungi kade bet ladeng perkan kade na kejeng syai kai bakla ngala ben ong be 100% kata kade na kejeng syai kai bakla balai ba bunsin hi ka imlang salang jungi ki ken bet ba ki kun dalanang la start kam syu ban seneng ban kram ngim don kam syu ban pen i nak ta kadau ki tieng ban mai ban ken hiet ya lagi ki kun namar ba ki kun teng teng nda kila snu nang snu start teng teng ki ken hiet wali ka kemi paru nak ni kadau ba ki long kemi ki long pa kan ni ga jat jungi ki tieng ban perskosi ki kun ki tieng ban mai ban ken hiet ki kun kat kan ning aimon jong ki kemi ki pai ki kun em ka pen long ki ba pen jot pen ban long ting ba pen jot ki kun la jong Hendrai kajing bom aimon ye ki kon ki tila jong em kani hi kapan bahaya ki ndak kila he ki snguthu Hendrai nadu dang rip ni persiang ban aimon ye ki em ki kon yo mon kim julong ye ngang oi fi ki kon yo mon kim julong ye ya di ade brio ba nadu dang kena ngan oi fi ngabut bi upak ti kejat em hateng ngadom hi mo ko jong kena Hendrai ndang ala perkat pat ngamnut pat bersailah ti kini ki jingya ti ki lomba prang ni ki jingim jonga hangno haba kadon ka hadir ngalet be nomor beli nga kamur re nga ba kin penting fi nga ngam jutip kata katieng ngam skoto iru kata katieng kalong kumno kata katieng ro ngam tin ndai tang kawe nga suong balada pidon ya kani ki jing perkat bakla ban jeler ban lamler ban thok ban penting ban pensmi dan ni ban har harukom am ngang ong iping itu ngadi belajar ti kene percaya hak jingin mersiem jonga belajar ti kene percaya jingin mersiem jonga tang ba balik pede ngang jinjar kado hak mersiem ngahun handai ke jinjar tang kado nomor kado lu ngampa bakat pengenang im dengan song taj lane ngan le ptai yala ka jong kamen lane ngan le jai pede yala ka jong kamen nganom tre nomor ka sutu bang ade beri baterai lana ngatang sulit jaitu lana ngatang sulit senai lep tai bantri ban kata tang kata hi gemut kejing pangkan rap jinga tadi nak kata bang adon la kajong kejing perkat mo ba nganong ipi kini ki benai em kini ki benai hi kani kamdi ka kiat mo kan ki ong ipi kani kamdi ka kiat manta kami em nemar ba kini ki benai hi marsia kala ka ayom ai tum jokli ai tum jok ni mars kala ka ayom em kibri ku badi senrang kan kiri bos koto pha namar lada kala along hop kamen kala sedang tar kamen em de ban stop e kakia ngangon ong ipi chet dau ni umso tiet dau ni tiu ni di umso aloe vera long banga chet pendon kam yel dia namar bubun ki keli mo bun ki keli komen fidi daka e badang fidi daka e ngong kini ki aloe vera mo kini umso aloe vera kini kampen biang namar balik anda lapor kini benai hang ni tengah apelio kong ni mo apelio ni ngadi mudi khor tang balong bagi pimtip iki skrap tang banga ngabatai kita ki jingle bahalandet jongka jingle jingkam jonga mon mar la pen ibi ne tapi ong be ka khor ndrei ngang ong ipi ngapelio da ko muso namar banga song tenat bandi la ne bandi so ro au bitor paj am tinggal song tenat ban le ni tang bakane kamdir ka kiat no tementa nemar bang ai ba kilong kemi ru kilas dang ban silur kidan kilong kemi ko sule su syak rel kum to ba su kran kum nang tai tang ma kidan ru kilong kemi par ki ba kran ni ki point